Hublai ya pi baro. Kapang kabangan keren na pi menta kalong. Kajing song ka para senrang ne para kentai. Homosexual. Ha kani kajuk bamenta. Kajing pen i ha ki media siapang ka song ka bakhala para senrang ne para kentai kalanang kendrai ha kapertai. Wat ha kari jongi kumju. Don kiri kibala sya ni pelong an ya kani kaya song ka. Bat kila banya tho kumbalong kajingya tho syungkurim habdeng usenrang bar kakantai. Heterosexual. Henry walada don na pedeng ki Katolik kibadang yai le ya kani ka pop song ka para senrang ni para kantai kabalang Katolik kayeng scam ha kanong rem jong kajihikai kajing tho bakhoi kata kalong phim day banyale sang para senrang kumbat kakantai kalong kakamporati. Leviticus lenong khat pra kat khot arpuar Gibril kibale ya kani kalong persya ya kasandur ublay namar ublay ulatau senrang bakantai bat bala banyasong ka tang paramaki lada kamdei kumta ublay untau tang kantai ne tang senrang menta kani kasong ka kalong persya ya kasandur ublay bar kadai kapop kabakrau bha kakot niamba Catechism of the Catholic Church kabatai baka homosexual kathau ya ka jingsong ka para senrang ni para kantai kini kibreu kidon tang kajing yapmat para senrang ni para kantai Henry kani gamot usenrang uitenan tang yak senrang bar ka kantai ka itenan tang yaki kantai kani kalong kapamaya pangimla ban batai habangi pule ya kajing tho bakhoi kapan i bawat nadu kipol barim baja kadon kajing yasong kha para senrang ni para kantai barkakti nublay ka kren sai bha balada usenrang uyasong kha ya usenrang ni ka kantai kaya song kha bat ka kantai lada kile kumta kalong kapop kabakrau bha Genesis karkhandai dkhot iway hadu arkhandai nakshti jong Paulus apostol seki kristan harom kalanong kabanongkong karkhot kaba arpusau hadu arpunyo nakshti barangkong jong Paulus apostol seki kristan hagoren kalanong kabanriu karkhot kabasipau nakshti barangkong jong Timotius jong Paulus apostol sia Timotius kalanong kabanongkong karkhot kabasipau kajihikai bahiar pateng ka keren barabor ba kajing song kha para senrang ni para kantai kadai kajing long duna kabadon hau ne hakajing ne haka jinglong ba hapo kajinglong breu kani kalong persya ya kalong breu man breu bau blay ulasandu deka namar kapendu jubor ya kapateng bansawan namar bansongka para senrang ni para kantai barban pun barban kha khon kalong gabomla banlong kumta ya gane karukom songkha kalong gabomla ban pediang dalelei hakmat ublay bat ukhun menriu Catechism of the Catholic Church kanambar kaba arajar laispa san punyo ha kajutang barim lada kilam ba kiyasong kha para senrang ne para kantai kinsa sya pensitom da kabalan themmau habandayam kata kalong lada usenrang uyale sang bat upara senrang lakum bat kakantai kini baro arngun kilale sang
Leviticus arpo dekon kan lai. Manta kajing sengau ngo kalong ya kajutang bathamai naba ya kane karukom pensitom pendan kamsyu Henry kabalang kapen kenmau yangi kalong kaba kamser khay syu kata kalong kat kibale ya kane war kibale kamkai ya kasyong kha songman habdeng ushenrang bakakantheiru kin sasya pensitom sijonom hakading bomjulim homosexual lane heterosexual ko para bangeng bat paralog baro wat nom karnga syu ban kelabamon bat tu phaino menta na ki pop baro bat phin sayo jing em sijonom ngitem ba ka jing bisha jong ublay kalong ka bahok kat kum ka jing le jongi hatu phijo perkhang ba kitu ki bale persya ya ka sun sandur ublay ha ka song kha songman kin lain na ka jing sya pensitom ka bajur phi perkhan de em ba ublay badap da ka jing in ba jing isnei unmat ya ka ne ka pom Henry da ka jing long jong phi hi phin sasya bishar ban bengsan ne ban penrem ka syong hangi kumno ngi em ngi ko ngu ya ka jing sisya ne ngi ko ngu ya uksud ubapen bakla nak siti jong Paulus apostol syaki Kristan harum kalenong kaba ar kat khot kaban riu hadu bakat wei Paulus apostol umaham yangi iwei pa iwei wong na kane kadaw ublay ula baun ya ka sum ha ka jingkwa barai klemran ki kan thei kimle rukom kan thei syu ha ki jing ya dei kumbalong ki kan thei ki shen rang ru kila no ya ka rukom jing ya dei bar ki kan thei bar kila khluj da ka jing kwa abrai para shen rang bar kumta kisah jenjar kala habanda beang na ka banta la ka jing le aurea kan sha la jong na kiti jong Paulus apostol syaki Kristan harum kalenong kaba nongkong kat khot kaba apun riu hadu arpunyo Pedro naga lenong benongkong kat khot kaba khat pra hadu arpuar Petrus bakho yuong hatu ublay ulama ya ki engel ki balale pom siam ajam ula te mraw yaki ha kanurok ula thep jalang yaki ha ki lulong badum ban ap hadu kajing bisha ya kaparthai hendai ru kam siam map watla ula pensa ya unuwa kum unang yalap ya kahok rengkat barkiwei pan ki nyongun manba ula penslei da ka ya kata kaparthai klemblei ula penkelad pei ya kinong ba Sodom bat Gomora bat ulah tim yaki sya kajingjot habanda suwan bat hakata karukom ulah pen ayu kan sa ulong hadin habud yaki breu klemblei nak siti ba jo Petrus lendong ke baar kat khot ke basaw haduk ban riu menta kidon kibreu kibastat badon ha kabor henrei kibale ya kane ka kamsang bashir khai ki persang ban hikai bakla ya ka ktin ublai ban pensoi ya kiwei kumju ban menjur lang barki kata galong syafang ke jingja ha ka kitab Genesis kalenong ka bakat khandai kat khot ka banungkong hadu khat sa ha ka ni ke jingja don uwei ubreu ubahok bakerteng ulot ubayada ya ki angut ki senrang ki bawan ha ka ying jung
Ha kani kapor don ki cendrang kata kasnong. Ne kanong ba kila yo I ya kini ki arngon. Kumta kila le jubor ban rong hapo kaying ulon ban bat bor yaki. Ha ka juk bamanta don ki breu bale kum kini ki riu da ka ki thaunia dalade ki ong ba ka jing pensoi ba ka jing pensitom ya ka Sodom bat ka Gomora om dei na ka daw jong ka pop jing siong kha para senrang ne para kan thai henrei na ka daw ka jing bom priang buram ya ki arngun ki riu senrang ka jing thaunia jubor kalong ka baba kelas sibun namar ki ba pule ya ka ne ka jing ja syafang jongki kila suthu syai pule bah ya ka kitab Genesis lenong khat khandai phinlam ba ulon utrai snong utrai jong kata ka ying ba syong ha kata kanong ba la pdiang buram ya kini ki breu no nong bai om tanggata ule ada ya ki na kita ki breu dakat ki bakwa ban bat bor ya ki kumta ka jing ong jong ki kaba ka jing pinstom ya ka nong ba Sodom bat Gomora kam dei satya ka jing bom pediang burom ya kini ki breu angon henrei dei na ka pom jong ka syong kha syong man para senrang ni para kan thai homosexual pantip shu ya kini ka phang puliru ya kini harum Leviticus lenong khat pra dekhot khat khandai hadu arpho Deuteronomy lenong arpulai dekhot khat nyau na kitab nong bishar lenong khat khandai dekhot khat sau hadu arpho khandai na kitab berengkong jong gisim khat sau dekhot arpho sau na lenong khat san dekhot khat ar lenong arpho ar dekhot sau pendriu na kitab a jong gisim arpulai dekhot nyau na gospel jong Matius lenong khat khandai dekhot basau hadu basan na kiti berengkong jong Paulus apostol seki kristana Korin lenong bandriu dekhot khandai hadu besipau na kiti ba a jong Petrus ar dekhot banyau hadu sipau na kiti jong Judas iwei dekhot banyau na kakodniam catechism of the Catholic Church ka nambar ka ba siajar kna spa santhau hadu siajar kna spa santhau pra siajar kna spa nyu pusan hadu siajar kna spa nyu pendriu arajar lai spa lai huwei hadu arajar lai spa nyu khondai khudai sibon ublein kurkhu do ya pi baro